Haringkat kari barok kawai ke SOS Children's Village hanin kesngi kala Rakhe ke Jingdap Andre Pau Snem jong ke SOSD. Ya ke SOSD la Rakhe man usnem hakaleng kari ya ke arpulai trik jeli ban kan mau buram ya ke lingku usngi ka jong u Dr. Herman Mainer unong seng jong ke SOS Village ha barok kawai ke perthai. Ke SOS Shillong ke bala seng ha usnem khat kandai spa kandai pukandai kala yai peteng men pentelun ya ke kamram jong ka ban pinbiang ya ke yengsa na ke benta ki kena ki bomyo ya ke jingker shan bat ke jingkit kia ke babiang na ki kime ki kipa. Ukong san ha kani ke sngi u MLA ke umroi uba daman bat la mari lembat kiwe ki basha khot sngo bha ki lai shim benta ha kani ke jing Rakhe. Ha ke juk por kala dondro ke jing sam khusnam shakito ki bala le bha ha ke jing puli jongki. Pa kanno gade ka jinjar ne ka pakhang hado kata ngite piro babaro kini khna ki badon hane kide beji ki bamdon sere yi mei le ne ikpa jongki yale se ki la bandon ro ki badon ki mei imdon so ipa nang don tambam don ba pej be i ki don hangne hoy ngi badon i ki mei ki kpa ngim so tu namar ngim pat sem ngim pat lap hamet jungi kumno kasneu ya pipat ki bamdon ki kme ki kpa pila pelong sundan hi kme ki kpa jong pi gini ki nong pet ki nong i ki nong sumar nong sri pi hapa kan ke campus tengaro kan ke por na kidbok kidwen ya kan ke SOS baki por kisngi ki bensawan kadang la so ban ai ya ke jingnang jing start bat ki staff ro kinang la so ban page ban take care ki khna banga kermen scam hero hagawai na ski kumala ang di batterens ki khna ki bala lejno na ne ki bala dab sha ai jing hikai ki bala dab sha sumar suker na ne jaka ki la bon ki bala yeng na kajak la jong ki haga jing im ka jong ki banga kermen scam hero bana pedang jong hero kin bon makin mi hagi kerdan ki ba pher ki bala dab yo jing hikai na SOS